Batisi TV. Lone Rashapi da ka Frank Motors. Ka jaka dekali ka bathamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Shillong. Ringkat ba ka Net Foodish. Ordar mapi ninwan ramani hakir dob ying jongpi. Kajing ther jong labba haga sngi thok ding jong ka khatlai tarik ubanai jemang arajar arpuar kalawan ra ya kajing shlei bat kajing tua jong ki khendo hakeleng ki benta jong ko surok ba bat ki linti ki singke bat ki bakham shakta hagani ka kinti ki dai ki nongrep namar baka kala taplut ya ki lingkarep bat penjuloru ya ki marem Hasor jawai kajing ther jong uslap ubajor kala penslei ka wa mentdu khamtam ni ki benta ba sharum jong kane ka wa bala sakhi baki hali bat ki penthorep ka ba ki la sha taplot ha ka kala donru kajing tua khendo ha ka dong Caroline Salaro Dulong College Road bat ha ki wei de ki jaka kasurok ba National Highway 6 khamtam ha East Jantia Hills District Haji babon ki jaka kaladon kajing tua khendo bat kani kalawan ra ye kajing thot hakalai kawan jo ki kali ki baju ya lingba jo kane ka sorong hakasnong tangnup kabadan hajan kasnong sutnga bat kabaha bapo ka saipung CNRD block East Jantia Hills District kiladon artli ki ying ki badan hapadeng kajing ma na kajing tua khendo bat kini ki ying ki dei jong ka kong peaceful lamare bat ka kong dini wan hi sutnga Kajing ther jong labba kalakta jor yaki jaka sangkai perthei ba paunam karilom jantia kum kasnong pedeng ha ka bakawa umngot kala shlei bat poisado ka jaka sa jong kibreo kadado bala penmi ye kene ka khobor amshim ladon kano kono ka jingjia ka bas ngosi hanrai ka jing punjulor jong ka kalakta bha yaki nongrem